all the days. God be praised, oh God be praised. Yaro, you try about me, Gaski. Yaro, you try, have a set Gaski. Yaro, you try, keep a ring dancing. Yaro, you try, that don't know about. Yaro, you could, you mentioned bakun lembangi. Kiski, hajing em jongi. Yaro, you try, utay jongi. Yaro, you could, yaran simbakun lembangi. Maro kiski, hajing em jongi. Yaro, you try, ublay jongi.
sa season pat nga ai kuble ya phi baro ikani kapor kabang iyo wan syakri jong phi ya phi lingba kani ka YouTube kaba ngijuan ra update jong phi haman lagi por wat ngada aingo ru yo ble yang ingini kalat wan hapo ki triwi ki jong phi lingba kani ka program bat ada ai kuble ru i pastor iba jukloi ban simi kani ka benta ban ai ban sam ka tin ka jong ble bat ngadang kem ble ha kani ka poru un pendon kami ra jong syakri naga benta ka kerteng bat ka buram ka jong bat aswa ba pingin sia skor tangan puli katu kan ni ki kentin naga ni ka kentin ka bakhu ka jong ble bat hadin kata insia pendam lang ha ka jing Jowai tu ya kan ut sultanat yu trai phi ka perthai baro tu syakri yu trai da ka jing kemen tu wana khmat jung da ka jing ruai tu tip bo trai long ble dong mo bala thau yang ni bat ngilong ki jong ngilong ki breu jong bat ki lang brot ka jaka phlang jong tu rung sa ka khardop jong bat ka jing aingo bat sa ka phlang jong da ka jing ro tu aingo yu bat tu kerkhu ya ka kerteng jong na bo trai long bo ba ka jing sne jong ka ne bom jukut bat ka jing sisa jong pateng na pateng benreu ublai un kerkhu ya kini ki kentian bala pun sengau hangi ya kini kapor dong inya Jowai nah drangi aingo pat ya me kokundrat bangiyo ya kini kapor kokundrat ban syakri ya me kokundrat lengba ini jing syakri ko try ibah ka jing breo ko try nyewan ko try ban pendap ya ka kam ka jong me kokundrat namar kisija ki don ki jing khanglat khanglenti ko kundat ringi aingo ya me pat ko kundat ba me pre kini kalat bangin syakri ko trai ki bre ko jong lengba kini ka program ko kundat pada ngech kam ko trai ba me men simti ko kundat na do ka bas dang hadu ka bawai na ujung ka ko kundat de simti ya ki eke baro ko trai ke bangin pendap hakan ka por khamtam ko kundat ya ka tin ka jome ko trai ba men kerkhu ya lo jong syakri men pensle ko trai de ka bor ko jome ba ka eke baro ko trai ka ba mi na ka sentur ko jome kalong ka ba me ko trai wala de pen persat do men simu jome khanang ba ki eke baro ka ba mi na ka sentur kandalong ka jing kerkhu kandalong ka jing pelaj kandalong ka jing ya da ko kundat iki ni ka bor ka jing dom ba ni ki bor ki jing le baro ki jong ka ni ko persai ko kundat ngada ngech kam ko try ba me sha skor ki jing Jowai mi ngada aingur ko try ba me manda kerkhu ya ki yeng baro ki bas ngap ko try ki ka khubor ko try ki bas ngap ya ki ka program ko try ki ba pe ki ko kundat manda kerkhu si sha ka lo yeng lo sem ki ngada don ka jing pelaj ko try ki yeng ki sem ki berana pedeng ki jing pang ka jing sitom ko try ki nyok ya ki berana pedeng ki jing le ka jing sate ka yeng ka sem ru kan don ka jing pelaj ko try ka jing sok ka jing e ki jume kan yo bat sin syar ko try ki yeng ki jong ki ko try kerkhu ka basa jong ka jing syakri bar ko try men syakri ko men da kerkhu ko try ka tin ko try ka khubor ka ba me don ban ai lung bau syakri jume ke bar ko try ki long ka da ka jing penya ka jong men simu jume ka buram baro try ai seme pa me yos no yengi ka kerteng ka jong kisu nga Jowai nga pandru amen hakani ka por pan an aitino ikabenta hai pastor gin sim ikabenta to hakani ka por nga ai khubne biang fi baro khat ki ba snap ikani ka program ka banga dani ka ban kren chvi sa chi sien pat menta ka sngi ban hoit ngala ai ka tien ka jong blay mala ka por ban ngala long ka jinger khu ka ba kraw ya fi baro ki bala ban yo sngo long ba ni ka YouTube channel ka bangi ai bat ngila persyang ya gaban ai ke tien ke jong blay ren kat be jing Jowai man la ke por ya gaban ai ke jing syakri ke ba kala ya gaban wan ra mdai tang ya gaban pen sngal tunat ya fin rai ya gaban ya la me fi fin la ya gaban yang ngini ki sngi ki ba khaddo ba fin syakri yo trai menta ke sngi ru fin yo sngal ke tien ke jong blay ke bangadon ban kren ban ke khwang anong shwai ke bangan kren ngini ke khubor ke ba filayo i ke tu ke kerteng ke bedana pok ke tu ke screen ke bangila dep ai
Ngakwa agini ke pon ngan pule fina ke Bible agini ke pon ke siti ki Korin ke beningkong. Kalanang ke besipau na du dekat ke beningkong ke ongkum ne. Naman ngamman mapinom tip ko para banget bagi kepajang i barok gilalong hapo taul o bat barok kilayat lingbay taga duriao bat lapin baptis ki barok yo Moses au taul o bat taga duriao barok kilaya bami ke juga jing bam bakin jaman sim bat barok kilaya di ya ke juga jing di ke bakin jaman sim namar kilaya di nau tau maus yang bakin jaman sim balabot yaki tiu tau maus yang ulalong ukris Hendrai penmanu blay shim la snow bahai kita bakhambo naki namalak penkelon plariki haga riklau la pin pule ni ke khat ke tien ke jong blay ko ong kumne haga de khat ke khat wei ngan pule ko ong ti kini ki aka baro kilong kila ja hakikum gedak la tho ye ki balong ke jing snang ingi haki bala jalong ke jingkut jongkerta kabamot kani kabangan sekran ni fiang ni por gede kabanga puli nang ni na siti ki Korin ba wapsel Paul wanra biang ya ke jing mi no jong ki khon Israel na ke Egypt hapo ke jing alam ke jong Moses bat kum no bagi la ya ling bai ke duriau besau bat bulu o ula tap yaki bat kum jo ro bagi la ya bagi la bam na ke taka mana ke bah ke riklau kum jo ro ke la di nau tau mau siang ubo blay la pen mi no ye ke nau mau siang ha ke tu ke jaka ke bakam dan Andai ka Bible ke keren syayang ni ngala puli fini ke khat wei ba kini barok kilang tangka dak ya ke bau blay ula ai lepa hang tai ke jat dari Israel ya ke ban pelong yang ngi mentah ke bekut kerta ha ke bangini o i bakalang kan nuksai ke jingim ke jingi kum nongin ya ke jingim nak ke daw ke kuangan keren mentah ke sngi ke khubar ngan shim na ke kitab berim na ke kitab Joshua ban abangan keren na ke kitab Joshua nga ai kertangi ke jing keren jonga mentah ke sngi Shong Shuwa ha Gilgal Katakan ni ke kerteng ke bangadan man keren hagi ni ke jaka bat ngadanget bagi ni ke kerteng kan ya rap fi finsngot ho kamut ayu fi de pipuli ke Bible kena manum slam ngin ya lej ke ktien ke jong trai bat abang lej ke ktien ke jong playing an chipin i pin adu besdang hagi kitab Joshua la pin puli ke nang ke beningkong naduk dekat ke beningkong utrai kuran Joshua wang yo Joshua kum bangla don ringkat bat Moses kum tangan don ringkat bat Meru bat day na kita daw pipuli na ke Bible ke ktien ke jong play ke keren syai bau play ukulani ke ban don ringkat bau Joshua bat Joshua ushim ye ke leadership lani ye ke jingya lampat ke khon Israel hadien bau play ula shim no Moses na ni ke pertai But ngai ngu you play people in the Bible adian jong ke leadership ke jong Joshua Marsen sedang hiu Joshua ula yo i ye ke jing job u play le yalami u un job ye ke Jericho But nang tagi layat ban kat ye ke Jordan but people in the Bible ke Jordan ke badap ke beslay ke ayom at ndrei ha bagi lingdo ki ya Joshua ba bagi ba ke senuk jutang people in the Bible bagi kejat jong ki po jat jong ki lingdo ki day ke miang jong ke Jordan ke yang kum ke kenro but ki khon Israel ki ya lentir kyang nak to ke Jordan ke ta ke day ke bo blay le ha ke jat dari Israel ha po ke leadership ke jong Joshua nga ai ngu you play ba hadien bo Joshua la yalamiki ktien ke jong play ko ong nda hadien ba ke la cross ke Jordan ke Bible ko ong kin supaya tat shatai she ke rikanan na ke te down na pipuli ni ke nang ko besan nga yo ini ke kerteng day na ke ni ke nang ko besan jo ke kitab Joshua bo play nda hadien bo la yalamno ki khon Israel nang tai na ke Egypt ara ba ke le ya ang ni ke riklau pipuli ke Bible kambo na preng jongki baro gitu ke bala mi no nang tai na Egypt baro khat mchimdan Kambun ngan ang no kumni Kambun hina pedang gitu ki balami na Egypt kim simyo bandrung syarikanan kila ya yap no apa ke riklau namar ke jing bam ko ngu jongki ya ke ega bau bleu ong ki ya de jing knyum ki ya de jing bam nget ki ya de jing artetien but barabor ki ya le persha yo blei hang ta ya po ke riklau but dai ne ke dau blei u klem sha iki bakin rung syarikanan like no tangu Joshua baru Caleb but ki ba khampo na ni gerta jongki ki badang khapo tu ke riklau ya kita Joshua simbiang ya ke jing lamprang na ke dau ngakwakan ong fi barakhat ki bami na Egypt kambo ni ki klemlet syarikanan but gini ki ba Joshua shimi ke leadership kambo na preng jongki ki day ki balakha hapo ke riklau hakibe ki kentien u Joshua shim ya ke leadership ke betamai ya ke generation ke betamai u shim ke jingelam ke betamai ya ke pateng benriu ke betamai But udan ni ke bani lamiki shadu shegerikanan ke jaka ke bau bleu kular ke betuit de ke dut bergengap
Bat nga kwa nga ong ifia ba nga krani nga kubor man nagisngi. Nga da duay bo blay un play ga jingmot jong fi. Un play ga donot jong fi. Un pinsngaw to ifi ga mut ayu ga nigaktian ka mga ay kertang hang ne Shong Shuwa ha Gilgal. Kadan ga jingmot ka bakin jaman siyam. Kadan ka jingmut ka ba kraw hang ni ka ba jurong baha. Ka ba nga kwa ba nga ni panifi ba nga ni ka ba nga kadan man tagasngi. Kalong ngan buot na kaktian parang kalong serious. Kaday ka ba kamdan kam yung ibang iday ban kampen shashkor na malada pimps ngaw to igani ngalaban ang kijing kamilanti jong pi baro ba piniyat chakmat agani kijingim kijing perkhat jong pi ga beneng kijing perkhat jong pi banyo ban rung sigata ga jingkular ga jong blay kadai kaba kata kata la da pimps ngaw to ini gaktien kaba blay ule agani ga jingalam kajo Joshua ya kani ga pateng benriu ga batamai ublay wang yo Joshua ngakwa yame Shuaya ka ba men penrong syarikanan kariga mga lakulari ki kon Israel namdan uwairu bala banrong syakanan lada Shong Shuwa ha Gilgal nagataka daw nga kwa ngan pinifinang ni kamot ayu ni ka Gilgal Shuaya ka mga puling ni kalanang kabasan jong ka kitab Joshua nga kwa ngan pensay Shuaya fi kamot ayu Gilgal Kaktin Gilgal lagi jing siya kamot circle. Kabamot kabashat saudang kabashat pelun. Hendrai haga jingmut kabashisha jong kapat. Kaktin Gilgal kamot ru kajaka jong kajingpun khot kajaka kabapun kerpang lani kaba separate. Kadai kajaka kabapun kaba bu kerpang no iki brio ban punya pair iki ban weng ban bu kerpang no iki. Kataga dai Gilgal. Nakataka daw ublay yalami u Joshua ba unyalami ni ka generation ka batamay hang niya Gilgal banle kaway ka kam magataga day ngan puli na ka Bible sngap ha kitin ka jong play kong nagkikitab Joshua ng kabasan sngap ngan puli ka ni ka por kong Tiya haba baro kis iem ki amor ki ba Shillong ka Jordan syapang sep ngi bat baro kis iem kanan ki ba jan ka duriaw ki layo sngaw ba utray ula penringat iki ka Jordan hasua ki kon Israel habanda ki layo let Shillong kumta ki do not jongki ki la no bamdan minsim shua ki namar ki kon Israel kabamot kitu ki Nongkren barakhat ki ba yo sngaw bau blay kat iga Jordan daga bau yalam minda ki lingdo igi kon Israel nda habagi yo sngaw bau blay dan bat ki kon Israel bar habagi tip bagin sa wandrung syakanan kitu ki siem barakhat kila kinyo bat kila syaptiang namar ki kon Israel hendrai na pipoy hang ni iga khat ka baar ngan puli ka angam ni aga daga poru try ula angau Joshua tau yame Yagi tarimau bat ot share pat yagi kon Israel haga ba arsin. Tiu Joshua ula tau hau yagi tarimau bat ula ot share yagi kon Israel haulum haralot. Bat kani kadau balaibo Joshua ula ot share yagi brio baro ki shinrang ki nongye pom baro ken ki balawan mi no na Egypt ki la layap haga riklau haga lenti nda ki la mi no na Egypt. Namari ki brio baro bala mi no bala la ot share. Hendrai ki brio baro bala khag riklau galanti nda kilami na Egypt ya ki ba empat shim la otcher ya kita empat shim la otcher namar ki kon Israel ki la ya riklau saupusnem habanda pat ba baro ki balang ki nong ipom ki balami na Egypt ki la do no khat namar ba kim shim la kongu igaktin utrai hakiba ula smai ba unom sha bakinyo i ka tagariga ba utrai ula smai ki kpajong ki ba un ai hangi ka riga ba tuoi daga dot bergangap te kita ki kon jongki ki balapin mi aga jaka jongki ya kita Joshua ula otcher naba ki long ki bam shimla otcher naba empat shimla otcher ya ki halanti te anda la otcher ki brio baro ki la sa ala ga jaka haga dara habanda ki la kot te utrai ula angau Joshua hagini gisngi ngala pentulun no na pi ya ka ran jong Egypt namagata ula kertang ya kata ga jaka ka Gilgal hado mentagisngi kataga ni kaktian ka mga kwa ngan kren hapdeng jong fiya gani gupor balay bau blay uong yo Joshua ong ya gani gajat penriyo ka ban sarung syakanan bagi day ban Shong Shuwa ha Gilgal nga kwa nganong ifi nganong gani kaktian sngap ha
Lada pi klempan experience ya ke Gilgal, finum yo ban enjoy ya ke kanan. Katakan ni ketien ke bang keren hagi ni ke por. Lada pi klem mat ya ke Gilgal, pi klem yo rungru ya ke ban enjoy la ni ban lekmen ya ke kanan ke jing im ke jongfi. Walet humility ya ke benang lada pi klem mat ya ke Gilgal ke jing im. Katakan ni ketien ke bang kuakan keren. Ublay de bamayan, ublay de bakraw, kay go ublay le hangni, kay go bakta ke jinglong mensim jongi hagi ni ski ke bakado. But ga kuakan ang ifi shibun pa ki brio, kin let dujak lada kim sngout ho ya ke ni ketien. Shibun pa ki brio, kin do jingker khu what hagi ni ke patang benrio ko bangi ementa. Shibun pa ki brio ki ya de ke jinge namar ba haba ki Jowai show play jubab, haba ki pane ya no play klem kur khu yaki, haba ki what you play klem kendo but ki kadau kadai but ki klem da experience lani ki klem da mat ki klem da shong hagi ni ke Gilgal ka bakin jaman sim. Katakan ni ketien ka bang kuangan keren fi hagi ni ke por. Joshua yalame ni ke chat benrio. Play rakulari uang bagan don ringkat bat men yalam syarikanan. But I know you play shishaw Joshua ula ban yalam syarikanan. Rey shua ban poi syata. Play uang yo Joshua. Ong ya barokhat bagi ban shong ni Gilgal. Fiti bang ni Gilgal play ule you. Kawai ka kam ka bau play pa yo Joshua nge. Kadai bau ong anum dan manuru. Nakikhon Israel. Kibala ban rung syarikanan. Ki baklem da at share Shuwa yaki. Nakatagataw nga kuwangan keren man dagi sngi. Ba pindup shay hagi ni kapor. Ba u Joshua. U sngaw to igani. U Joshua day bona dep at share. U Caleb day bona dep at share. But nga kuwangan ang ifi. U sngaw to igani ka jingmot. Ba wipe away Jew. Uno kunja Israel. U baklem at share day khon Israel. But day nakatagataw barakhat ki balakha hariklaw. Ki day makanagi Jew. What lada kilami in Egypt? What lada ki khon jonki khon Israel? Henry lada khlemot share u blay priang yiki. Kataka day ka bangamot manong. What let kermentang naman ba piday ki khon Israel? What let kermentang naman ba lakhayepi now tiet jong jat Jew namar lada khlemot share khmat jong blay come done meaning. Kataka day ka bangakwangan kran syaka bakin jaman siya mandagisngi. Nakataka nga ay kertangi ganigi kubor jong amandagisngi. Shong Shuwa ha Gilgal. But leyu a Gilgal Joshua men pen Shong Shuwa yo wipe away met dotcom banda otcheriki. Ngan sa pen shayefi kamot ayu gani jing otcher haba ang otcher haga jat benri Israel kamot kida ot yaga do bagi da pen mong baga do kade ben mi snam bat baga na saskar bagi na shong kila yo sngawi ga jing pang jongka bagi haban shong ga dara hadu baga na khia bat hadu baga na khia ka saskar ga sa ga tu dak bat nang tade ngani tu ipi ga sadak shirta bat nang tu sa sngaw to bagi to kidai ki khon Israel ki bala ot ununu baklemot share ulaban yap akhmat jo blay ladaw rung shigari kanan kataka dege jinglong jo blay da udah straight ya kataka ktien kabaw ang wipe away kunja Israel udan ka manot share. If you put in the Bible what Abraham ubadon shuay ga hukum south pas nem shuay ga hukum Abraham wim what Abraham ru habanot share ndala khayo Isaac ru what share. Magakwangan ito ifi ke jingot share ka dan ke jingmot ka bakraw. Ya ka magakwangan ang ifi blame day bo shule ekene kerpang tanam tagi Jew. Hada blame le ekene kumene ngala pulian istisi ki karen ka beningkong nang ka basipaw kane barakhat ka de dak nakabenta jongi ki bekot kerta. Kalang hakiki suat share ka do. Hada mentangan pen ifi na kane ktien ka jong blay. Kamot ayu kane ke jingot share. Balay don't come bana ot share yeki khon Israel. Figa jingat share ke kren ya ke jutang ngabo blay wete abadki. Kene ke dak ngabo blay kwa bakan sadak haga met ke jongki. Bakin dup kun mau baki poya Gilgal bat baki day bandlong ki khon Israel ki ban yo rong shatay shagari jong ke jingkular. Ngakhwangan ang ifi agani ke por fitip ngan peni fi khnang manum slam ngan peni fi nagaktin ke jong blay ule akum no Joshua ba watcher. Snga ba ule akum no. Kataka na yung mga panifi, kamot ayu gani.
Pipuni mentan nang ni naga kitab Joshua kelanang kebesan ke Bible kaong ublay wang dekat baar tu tau mame ia kitari mau bat share pat igi kon Israel ha ke baar sin. U Joshua ula tau u ia kitari mau bat ula share igi kon Israel haulum haralot. Fi ban share ia kunja Israel. Uplay uong yu Joshua menshim de gitari mau kabamot kitu gitari kibasna hakarukom jong mau banepha ot de ki mau hi penuan dur hakadur jong gitari tang ba kitu gitari kedai dau mau bat kitu gitari kedai banep bat sa ot share ki kon Israel bat nda ot share ki kon Israel dagani gitari mau ke jingpang kedai ga ba par shadu khle ka ngam shadu shika met ka jong priu ke jingpang ka so ka talar ka met jong u yo snow ke jingpang habadan ka ni ke jing ot share ka ba ni gitari mau kedai ga ba kedai ke jingpang ka ba kham ki kon Israel ba ki hap ban mat ke jingem shwai ke bikin rung shigari jong ke jingkular kata ka dai ke tien ka bang khwang anang pi u Joshua thau ki tari mau bat u ot share ki manut benang gedan ke jing jau mat ha wei pu wei jiu dien bala ot share namar ke jing pang palat ke met ke jongki bang khwang anang fi ke ni ke por ngap ha bo thau de ki tari mau ngani tu fi pulin ke Bible ot share ngala puli gane bun sino try kamut ayu gane balay try med at share ki kon Israel balay med akwa ban penjen jari ki bakin rung shatay shirikanan balay mem shu ay be aba malakular ka ay daw ba med at share nga khwanga na fi gane barakhat kadan ka jingmot ka bakin jaman sims nga ba fim tip mentangim dan shu ka jing at share nga khwa finio ay ta ktin mentangim dan shu ka jing at share hagini ki sngingim dan shu ka ta at share nga khwang anong ifikit mau kat kum gani ga Bible ngim dan shu aga jing at share fim tip hin puli na ga shiti ga baar ngap ngan puli fi gani ga por na ga shiti shiki kolosai ga lanang ga baar tangini puli khindiat na gani ga ktien ga jong try ka shiti shiki kolosai ga lanang ga baar ngan puli gani ga por ngan puli na du ga khat ka ba khindai ga ong na ba ha u ga mot hau jisu ka ta ga jing dap baro jong ga jinglong play ga shong tali ba ha u la pendap ye piu bolong khli jong ga jing sin char bat ga bor baro hau ba la at share ye piru da ga jing at share bam chim la tau da gikti da ka ba lot no ye ga met ka do ga jing at share u kris fi ga ne ga ktien ga ong ne ba hau ba la at share ye piru da ga jing at share bam chim la tau da gikti mdai shu da ga tari mau yang ngi menta ga jing at share kam dai shu ga jing at share ye ga met namar ga jing at share gi jiu ga dan ga jingmot ka ba ublay u kwa ban penikum ga nuksa ba mangiru menta ga sngi la da ga dayangi bangi day ban yo rung shagatai ga rikanan jong ga jing penem ga jong try la da ga dayangi bangi yo rung shagari kanan ga balong ka bleng ni dan kam na mat yang ni ga tari mau ka banan ka mala at share ga jing em ga jong ab ga jong fi but day na ga ta ga daw nga kwang anong fi hang ne na mga myo shibun ga por bangan kran ni ga ktien ga jong play re nga kwa menta ga sngi bangan shipun i fi nang ne bakat kum na ga ktien ga jong play u play kwa palat yangi bangi de ban at share ya ke jing em ke jing ngiru nginom la ban rong shebnang la da khamat share nga ma piru nginom la satya ya ka ban yo ma ya ke jing penem la da khamat sharing wala jong ngala don hang tang la dei kum tang la long kum ta teng tengi ni bias hang tang la le kum tang la long kum ta bangin yo le shebnang kit ma ko ta kam dei wala yong i khon Israel nga ba khano Abraham nga ba mi na ga yeng Moses nga ba mi na ga yeng ko jongki Jacob nang ta ter kim la ban claim kum ta kim la ban kam kum ta namar barakhat ki don kaman ma de ga jing at share kin hap bali kendo ini ke tari mau tagadaw ng kwangan kren ga bakham julio ni ga por ba pins ngaw tho ye ni ga jingmot ga bakin jaman sim fitip ga mot ayu ni ga tari mau kren ni na ga banta jong fi barakhat ki ba yos ngaw hang ni blay badan ki principle ki nongrem ki ba umla ban kala hadu banta ki sngi ng kwangan ong fi hagi ni ga por shibun ba ni shimela de bangila dai ki kristan
Kambo na preng jengi ngi be sila de. Bangila dot na ki niam ki rukom ki jengi. Bat bangila perkhat ba mangi ngila biang. Bangin let sipanang. Kambo na preng jengi ngi perkhat. Bangila yalong ki pastor ki temen mesan ki rangba. Ngila yadai kita ki nong yalam ki padar kita ki. Mau kita ki nong yalam barakhat kita ki apostol kita ki. Barakhat kita ki evangelist kita ki. Barakhat ki bishop ki. Lingdo ki jat pergi jat. Bat ngi perkhat ba na kata. Ngila biang. Ya ka bangin let kita ka de tiket. Ingi bangin let siya kita ka beneng. Nga khwa nga nong ipi. Pet baha. Kini ka bang keren matagisngi. Kamday setiay ka bang keren persya ini no. Hari nga keren nga nongrim jong jing shisha. Ublay buram wat yung Moses. Kadan ka por ba ublay ulamot ban peniap yung hadian ba uklem at share yung khon jang. Nga duway matagisngi ba ublay sya setia. Lada klem at share. Finom yung arong siya kita ka rikanan. But day nagtakadaw. Nga nito ipi. Ki khon Israel. Ki haban mat. Iya kani ka tarimau. Kani ka tarimau ka tew yung ebidim. Kani ka tarimau ka tew. Iya ka ktien ka jong ublay. Kabaday ka watlam aliang seti. Nga nakren ni ganyan ang ta jong fi. Sngap bahagi ni ka por. Kani ka ktien ka jong ublay ka bang akwangan kren si fi. Kumbagalong. Fitim na mag Bible ka ang yini ktien. Haga siti sige Hebrew ka lang ka basaw. Lapi pulir khat bakanar kong. Namar ka ktien ublay ka lang ka ba imbat ka ba danbor. Bat ka ba khamnep ba niya ka watlam aliang seti. Ka ba paya do ka ba panyaklat. Ya ka jing imbat ka minsim. Ya ka met ba niya ka klenshi yung ru. Ka ba bishari ka jing mot ba ka jing tumu ka donot. Bat ndan ka jing tau ka ba klempau khmat jango. Hanay ki aka baro ka lang lingkot ba ki ba pao persya. Hagi khmat jango. Hau bangi ya dankam. Ka ba mot ayu ka niya ngani tuipi ken mau habau Joshua ushime ke tarimau yang apa de pi hagini ke testament ke betamai mintang ngani tuipi ke tarimau ngani tuipi ke benep ke bala shimno mau ke bala penuan durika ke benep ha ke ba mat hengamat benang ke ba penmong ye gitu ki khon Israel bat la ochereki ke ni ke tarimau ha ke testament ke betamai ke de ni ke ktien ke jongblai Siti sigi Ephesus kal nang ka Henrio la pin pulian ka khat ka khat nyaw kang to shimye ka jing dakhli jong ka jing penem bat ka wat lam men sema ko pim tip ka ktien ka jong blai ka dei ka wat lam jong men sema ko fim tip ngali thoi fi ka mon ayu ka ktien ka jong blai ka dei ka tari ka bo blai u ai ka kti ka jong ki bri ka kranika Let's say que por gal bangan kren ay gani ka ktien ka bang kren kanday ka tarigal mau ka ba blay wa ay hanga ya ka bangan kren shipi bakanum kani ka tari mau ka ba mot kani ka ktien ka jong blay kani ka Bible ay kanda rung siya ka dot note jong fi mde ba kan chupen singaw tanat e ka jing mot jong fi kan chupen singaw tanat e ka skor jong fi ba pincho ang ani ka tu ka jing kren te ka ba singaw tanat ngam kwa kumta ka ba nga kwa mla ka singa day pila jio mat ne am ya ka jing kta ka jong blay lang ba na ka ktien ka jong blay ya ka donut jong pi baka ktien ka jong blay kalang kum ka blade kalang kum ka serti ka banap ka ba rung siya ka donut jong fi ka ba ka Bible ka ka ba khamnep ba ka waya malang siti ka ba pay do ka ba penya khlat ka jing emane ka minsim ka ba mot baka ktien ka jong blay ka rung na ka jing mot ba ka penya khlat ka jing emane ka minsim ka ba mot ka rung ka yet not ka bijliu jong ka donut jongi bat ka kta ka donut jongi nga khwa nga ni thu pi ken mau ki khoni sela ba ki yo ka tari mau nga ni thu pi ka pang tang ka met jonki ki yo sngaw shi ka jabiang namar ba ka pang ka met jonki ki jaw umat namar ba ka pang ken mau ka ta ka dai tang ka do andre ken mau ngi mentang ngim dai shu ka do mentang khwa nga ni thu pi ken ka tari ka ba blay wa ay hangi menta ka ka ktien ka jong blay ka ba don bor ka ba im ka ba la pensle ka daw minsim ko jong blay bakat bagi nang keren nang ne la na pis ngau tho pi klempat mat ka jing kta ka jong try pi klempat mat ka jing la ka ba mot pi klempat sham yo Jesus Christ pi klempat yo i ka ta ka jing yap ka jing sha ka jong try pi klempat mat ka jing map ai ka jong try pimpat karsin ka hima ka jong blay nga khwa nga nong fi ka ka por walit kermen ma pin poi shi ka ta ka kanan ka balong ka beneng ka jaka ka bangin Shong Shuwa maru blay walit kermen ma pin poi shi ta lada pi klemat ka ta ka tari mau ka balong ka ktien ka jong blay ka ba pen kendo ya ka do not jong ha ba jong fi fim tip ka kum ka Bible ka ong lapen karsin ngi shi ka hima ka jong blay fi tip dai da ka ktien blay ka ba im ba ka ba don bor ong ka siti ka jong Petrus ngan si puli kat banga ken mau ngani ka por ka siti su Petrus ka beningkong ka nong ka beningkong ka khat ka ba arpo lai ka ong ni ktien habala pen ka arsin pi no somebody was sep ndai bom sep u belang ka ktien blay ka ba imbat ka ba yaisa ta ka daw nga khwa nga nong fi ngani ka por kani ka jingot share fi
Wat na do ke testament ke berim la de pin puli na ke Bible. Sngap ngan puli fi na ke testament ke berim kendiat. Ngasait perkhat igini wat age testament berim ba kadang trekam ke jing ot share. Ngan puli fi na ke Bible gini ke klip mat. Ngas ngolungo yo no brio jong play. Tong ini puli bu ong kumne. U Jeremiah pertai ke jaj meri Israel. Baro gi ot share ke do jong kin reu Jeremiah pertau ong kumne. Jeremiah ko nang ko besau khat besau ong. To ot share yela dia how try. But to shimno ega dot share ga dot not jong pi. Pi gi brio ga Judah ga bishong ga Jerusalem. Bayo ga jing bitar shla jong akan mi no kum ga ding. But kan me bam don bala ban pelip ya ka. Nakabenta ga jing sneo ga jing le jong pi. Pim tep agini gi sneo play. Kwa showing what na do ga ni ga por jong Jeremiah. U Jeremiah pertawang ot share yala dia. Mde ya ga dot jong pi. Mde show ya ga to ga snap jong ga dot jong pi. Hendriken mau at share ya ka dot not jong fi but wang ini giktir wang to shimno ya ka dot share ka dot not jong fi pigi brio ka Judah bagi bashong Jerusalem bayo ka jing bitar jong play gan here pim tip ka jing bitar jong play ka dang here ka ni ka pertai kat bang empat sham ka jing la ka pamot ka beshisha ngakwang anong ifia gini ka por uwan u Jesus gini ka pertai la mat ya ka met jong u lapen luet ya ka met jong u ka ni ka jing at share ka bakraw palat ban ni ka tu ka tarimau ka jong u Joshua u Jesus la sya bat ngani tu ipi mau lang ka ta ka jing at share ka bam shim la tau ka kti brio ngani tu ipi ka ni ka jing at share ka bau bleu la plan na bam jukot bat ngakwang anong ifi u kwa ya nga ba de fi minta mde shu bangin pen mong ya ka met mde shu bangin pen men saw ya la de mde shu bangin tar ya ka met jong ila ni bangin ot ya ka do jong ka met jong i ban ot share ka rukom ka brim na mala ot share you Jesus grace but mau la lang ka jingkot jong ka jing ot share handrai minta ngi dan na ka we pa ka jing ot share ba kan jaman sim ka bau Jeremiah ni wang ot share ya la di ot share ka donut jong pi bayo ka jing bitar jong blay ka hier kanigen gere ka tien ka ba kwangan kran ni fi Fim tip kat kum gani ka Bible pilap na kaktian ka jong play bau play sngo bhai gani bagi brio ki yat menta nadu hadu ka por ka jong apostol Paul ru pin puli na gani kaktian ka jong play ngap ngan puli na ka shithi shi Galatia la pin puli na ka nang ka ba Henryo ngap ngan puli na kaktian ka jong try pilap na gani kaktian ka jong play na ka shithi shi Galatia ka nang ka ba Henryo ngan puli na ka khat ka ba khatsan ka ang gani kaktian ngap ngan puli na kaktian ka jong try na mar ka jingot share kamlang Eru em limni ke jing bom or shen rei tang ke jing tau ke batamai kata ke jing or share ke bagi jiu ki le kata ke jing bom or share kam dan jing mat hen rei tang ba pin long ke jing tau ke batamai kum nungi long ke jing tau ke batamai Fim tip ngi long ke jing tau ke batamai dain da habalamat da ka ni ke ktien ke jong play ka bala kren de ke brio ke badan ke jing pen sle bat bau minsi ma khod jong play bat ke jing pen sle ka dan ke ktien ke jong try bat ba ke ktien ke jong play ke ktai ke danot jong pi shapo ba ke tu ke danot mau jong pi ka ba pi bat ke jing sarong ke jing mang ka ba pi sngo ba pi biang ka tu ka ba pi sngo ba ke jing em jong pi ke de ba biang khmat ke brio ndai play dai ba dan ke ktien ke jong ka ba yit ke jing leo jong ke danot ba ke ba pen pe do ke ba pen ye khlat ye ke jing em na ke minsim ye ki klen ba de ki klen chi ngak Bible gong kata ka de ke jing mot ka ba kin jaman sim ba play ot share shu ye ke do u kwa ban ai ke ktien ke jong play ka ba kta ye ke danot jong aba jong fi ba de na ke ta daw nga yang nang ne nga kran ne ke ktien ai play un kta e fi men de sngi makat banganang yang nang ne ngakwa kan kran e fi gani gopar belai fi kendo ye ke jing embat fi klam pai show play ngakwa kan tu e fi play kwa e fi befin ye kendo sa e ke jing embat ba pinum sham tra play kwa e ban unum ot share fi de problem ngakwa kan tu e fi play kwa ban ot share fi de ktien ke jong play haba kran ji fi os ngau ke jing kendo ke jong tra fim te bagini ke sngidan shibon ba ke breu ke be Shillong kristan tang haga nam ngishu kermen ni lede bela khaga yeng kristan mat nang tade ngishu kermen tan namar bangila ai wen ngi shipol ni bangila pendap ki kam niam gi jingi ngadwai me dagi sngibo blay unom shai fi fin Shillong mi to gi Israel ki be khang to por Egypt mat nang tade ki be kha ri klaw por Joshua reket mau blay uklem sha yeno ruban let shpo ri kanan kabo la pen kre lemda la pen Shong Shuwa gi ga Gilgal namar ha Gilgal on pen kerpang ki bat on ot share ki baro
ngakwangan penifi ka bakhams ngotunat agani ka por ka ngakwangan ong ifi na kani ka jaka bagani ka jing ot share ka bahaga Bible ka kren ngakwangan ong ifi ublay ngotunat shu yang aba di fi menta bangin shu ot share tangga do jingi ukwa udaong ang ni ngasotunat tu stich ki galtia mentan ka puli kalau nang ka banriu de khat bakhatsan ka ong ka jing ot share bat ka jing bom ot share kam dan jing mentoy ru am henry tang ka jing tau ka betamai Ublay kwa inga ba defi bangin na day kita gijing tau gi betamai hakamat jo ublay umpet yang lang along pastor ne lang along apostol ne lang along u ewe ublay umpet lang along tumen besan ne along u rangbat niam ne along u no ngabat secretary ne ngabat chairman ne ngabat treasurer ne ngabat kanu ka kam ngarwai kwaya ne ngarwai worship ne ngale ke ublay umpet kita ka ba ublay umpet siga dot note jingi ngila don ne em ka tin jo ublay ka ba ot share ka dot note kala don ne ka sharp jo mensim ko ka ba dan apa mensim ke jingi namar ka Bible ka ang ini giktin ha ka city ka jong Paul siki Ephesus kalau nang ka beningkong tangan puli fi ke giktin singap angan pen fi ke giktin ka city ka jong Paul siki nang Ephesus kalau nang ka beningkong ngan puli ne khat ka khat lai ka ang ha uru mapi ha papila yo snow ye giktin jong ka jing shisha ka gospel jong ka jing penem jingi ha ba pila ngetru la shan sharp ye pi do mensim ko ka jing kular ngakwa mapinyo iya la dia mentag sgi hato pila mat ne me ngi jingot share bahaba pio snow ye gospel pio snow ye jing it jong play pio snow ye jing map e jong play pio snow ye jing ta jong play baka dan ka ta jing pen kendo shiga donald jong pi baka tin jong play ka pen kar se ne pi but pi mat ye jing la ka bomot but nang ta de ba pi de snow to ba minsim jong play uan ye ka ban shan sharp ye ga minsim jong fi manadu utu sngi pila degi jong play but ndahabo play page fi umpet de kerteng niam umpet pidan na gano go balang ga rim ne ga batmai ka ba he ne ga berit ka ba nang no play umpet ka ba play page ngi la yo sngawi ga ktien ga jong play ngi don ne em ga sharp jong minsim ba khoi ha ga donon namar hang ni ga ang ubalong ke senjat ke benta jingi hadu ke jingsu spa ke benta jong uhi knang ye ke bani ro ye ke buram jong nakata ka daw fi uplay wong gi khoni se Shong Shuwa Gilgal ngaro meta singa kwanga nong fi Shong Shuwa perkhat Shuwa gi ge bang kren pila mat ne na shukur ke ben chong ngin tre ka mo play ngin ya chkhman ngin le kum ta yo don na preng jong fi gi be don wat ha gi balang bong gi balakin jamen sim don gi priu gi ba kamela de gi la de gi balang gi ba jamin sim na kita gi full gospel ki bangayo i ki klem full gospel na bangayo i kambon ki baga donald junkie ki ki ba dang not ye ga ban kran ki kten ki sneu ki wei ki ba dang not ye ga ban le ki pom day ki ba dang not ye ga ban pen mong pen thut ki brio na khwa ga nong fi ki por ki ba dang don ki jingi thut ki jingi wit ki ba dang don ki jingi pat ki jingi pra na khwa ga nong fi ki por kin mau la da khlemat share fi wala kirmen fi dan ha ga jaka ka ba don kam fi ki dei rung hang ne Gilgal ai men tagi sngi bagane ne ga sngi Gilgal ga yeng jongfi ai gini ga por ga bang kran ga nei ka Gilgal ga jing em ga jongfi ba pinong trying anum krike bang na chkhman namar ba yo nga sha be nang tay ne kanan shabar ndai ai ku try ba men tagi sngi nganum shukr menru namar bang ala dai ba na ta ga yeng na ta ga pateng bang ala herna ku pa jonga de pastor no padar no na ga yeng jonga nga kwanga no fi walit kermen nang ta namaru blay pet ye ga ta blay pet laot share ne hami fi bat ke jingot share ka mga kren kam de shoot de tari mau handrai de ktien ge jong play ge be im ge be don bor kane ge ktien ge jong play ge be kren ban ge twai men ta ge sngi bo play ha bo wat share ye gi khon Israel hang ada kerpat be fin de snap ha ye ge ktien ngada kwa men ge sngi bangan yo iba I wei pe bi shong ne fitip teng ngan ni thu fi ngi do ge jing ge khungan se pen fi shkhmat ngam kren tang be fin yo ge beneng ngam kren tang bapinyo e ga beneng la da khlemot share pinum yo beneng andai la da la ot share petchening an pen ifin ga tin ga jong play nganda pule biang tangini pule biang itu ga kitab Joshua kadan ga jingmot ga bujulio hang ne hot ngam la bangan kren sa ikan rei pet ngan pule finang ne tin ga jong play ga ongum ne ngan pule nagal nang ga besan ga de khot ga bufra ga ong andala ot share gi briu baro gi la sa hala gi jaka haga dara habanda kila kot
Fitem ndagi le shong adara gi shong slamba gi da yo sngaw. Iga jingpang. Mana dien ki ab adu banda kia. Tang mandaladep kia kadak kalasa ki. Ngakwa bangan ong ifi agi nan gibriu gi beda jaw mat. Ki beda mat iga jingta ga jong blay iga jingim. Ka beda sa ga jingim jongki. Ba men shua ga jingim jong fi ga dei ga bishu hiar pateng. Ba men shua bishu ya bi ngangam jule pop ngangam ju bekla. Ba men shua bishu ya ba ga donot jong fi ga ba pimdan jing sngaw ru em. Henry kumni menta ga sngi fi yo sngaw ga tien ga jong blay. Ba pi de sngaw to ba ga jingim jong fi ga dei ga bomdan jingerman. Ba play hanki kam ba ha jong aba jong fi ga long ka srdap jot khmat jong blay. But barong ila le pop barong ila do le na ga buram ga jong blay. Barong idon kam ga ban yo mat ga jing kar sin da ga bor jong ga tien blay ba do min sim ko. Ba ngin yo ga jing ot share ga ba kan jaman sim. Banda penlong ngi ki jing tau ki ba tamai. Maday na kita kadaw nga kwa nganong ifi nda haba kamat haba ki kon Israel la ot share ki shong da ki bons ngi gi dara na makim laban yan si kamat kapang nga kwa nganong ifi ay ba hagini gising inom da ki bisidet jisang malumala jaw mat rom jaw mat syo kaktian ko jong play kam day syo ka Nongkren ifi teng kam day syo ka ike bangile ike daga donut ka bisisha kala Shillong tang ka rukom kala long tang ka niam kala long tang ka jingpendap rukom wali le kumta what you ruai tan ma pidepan ruai what you duai tan ma pidepan duai what you eyes kam play tan ma pidepan ai na mar ba ka donut jong pika daga bala at shadow play but ka play la weng ka donut mau ba la ai fi ka donut kaba tamai ya kaba blay kwa kaba pin leye daga donut kaba kla kaba mot bat daga jinglong kaba tamai bat hangta finyo u blay pudyang ga jing shikri pet ka ga bejanda la at share igi kon Israel da Joshua ngan puli biang ya gani ga kitab Joshua ga nang besan tangini puli na khat ga kendai hagani ga por tiu try ula ong how Joshua hadin bala dep at share din bagila kia pet you try ong komni try ula ong how Joshua hagani gisngi ngala pentelon no na pi ya ga jingle ran jong ga Egypt nama ga taula kertang ga ga jaka ga Gilgal hadu menta gisngi kabamot wat la da kila mi na Egypt wat la da kila ya la khai ki ga riklau wat la da kila pai hadu ni ga leadership ga jong Joshua penban kidang don ga jingle ran jong ga Egypt ka Egypt kadang don ga jingem jong ki Handrai day haduk sngi hakabala otcher hakabala penmi snam ki day naduk gani sngi bo blayuang hagani sngi Joshua ngala pentelun no ia ga jingle ran juga Egypt ka bamur iu fitim nda habala otcher ga donut jong aba jong fi hadin bangila mat ga jing penem ga jong try hadin bangila sngal tho banong try Play ke jing im jonga kam day try bang kerman lagi kam baha try ke jing im jonga try play ngala laptop ngala bakla ngala ya light naga man ke jome play ngala shule ike ke batang khmat ke brio ndai haga bari try nga khlemlong ko maga day banlong try men tang sngi nga wan ko maga day banlong ot share try ke no day hang ta vinyo i bo play un wenglot ye ke Egypt ye ke tang jinglong berim ye ke tang jingle ran jo ke jinglong berim jong fi barakhat on tlno on nyat no ye ke tang Egypt jong ka jinglong barim baro jong fi bat pin sedang ban yat haga jing pentamai ga jong try ai ngo you play ba gani ga sngi ga crowd palat ligi kon Israel nganda pani fi kum ga jing hikai ga ga por ga nong ga crowd ai ngam dan sibun ga por rei kabang kwa man lagi sngi bangan pani fi ga dai ngam kwa ba habang kren ga tin ga jong play bangan ong fi le kum ta dan gi pri ong pen baptist no si pen baptist da pisen right na pi pen ngam na pi le kum no kam dan jingmut ngani thu fi lada klem ot share ye ga no jong fi kam dan jingmut ka aka dan gibri bo ang rung no kabalang long kristan no ain pen long kristan no fi pendap ka form fi dei kristan nga kwangan ong fi kita baro kidi ki kam ga do nga kwangan ong fi blewang Joshua tau ka tarimau ot digi kon Israel baro ai kana misnam ai kinda yo snow ba meda ot digi baginda yo jing kindiat kinda feel kinda yo snow iga tu jingpang haga met ga jonki kata ka dega bo blay kwa inga ba defi banginda yo snow iga jingta ga jong blay ga donut jongi daga ktien ga jong baginda yo snow baga jingem jongi kada mat iga ta ga jingta ga bisipo banginda yam banginda jauman bat banginda kelaka ba mon ngida pai show blay bat bangilong ga jingta gi batamai dei hangta ga kwangan pani fi snapa
Shash korba ngan peni fi gane gade nadu ni kesngiu bleu ong ngala pentelun no iga jingle Iran juga Egypt naga judgment Israel but minta filong fit ngan pensange no iga mana ru nama ngam kuafin Shong Shuwa riklau ngan itu ifiki bam no tu kau no tu jaka but iga mana pitip hilibentip bahadu hang ni iga mana kadang don and day nadu ni kesngi la pensange tadi iga mana nama nang ni tat chakmat kin bam iga jingker khu jong trai iga bedon po kanan but day na kita daw ngkwang anong ifi ngan pen ifi lesiga penungkong ega day ladang iot share ngini rung shekanan rega baar ladala ot share fi day nagalong yeng ko jong play taga rega bakraw palat lada khlemot share ngin la day magnagi jiu ngim day nagalong yeng ko jong play nganong bet fi lada khlem kta lada khlem pen kha sin fi lada pi khlem mat you Jesus Christ ngan ong fi phimpat day hagalong yeng phimtip ka Bible ka kren shai kata u Jesus habau Nicodemus wana ka gospel ka jong Yohanes ka nong ka balai pikin mau bau Nicodemus de way ni nong yalam niam ki bakraw way ni member jong ka Sanhedrin u nong hikai niam u bakraw u bala buram tam u badana pok ka tu ka hapok ka tu ka jaka ka bagi shong ka council ka bagi dan nyo pongot ba de mo u way ni ki brio ki bagi representative ki bakraw hapok ka tu ka council jong ki Pharisee u Nicodemus u brio nong hikai niam bakraw habau yo iu Jesus bule ki kamba ba bu kren ni ka ktien ka jong blay u lingo u kwa palat ba ni kendo u wan min miet nama u snole ran ban wan min sngi u wan min miet ba u ong yo Jesus ngatip ba melong no blay nama amdan u balak ban le kat kini ki aka lam da day ma wan no blay u Jesus klem snap ka ta ka jingkren ka jong u shu ong shikentien ni Nicodemus wang shisha nga ong hame lem da khapat yo brio unom la ban yo i ka hima ka jong blay Nicodemus sngaw tho u ang ini gikten kum no la ban kapat yo brio bula temen u la ban sut yang jika kpo ke keme jo u jisu ang shisha nga ong me lem da kapat yo brio na ko no mensem yo ban yo I wat de hima ko jo blay but ngani tu if you ang kabala kana ga do along do and rega bala kana mensem kalong mensem nga kwang anong ifi u jisu kurane ga jing karsen yo Nicodemus Brio babat lo ni ko hukum bayad ko jingem ko babet. Henry uniu brio balong nong hikai niamu bakraw. U Jisu ang bet ini giktian don kam man kapat. Ngan ong manganang ni don kam ban ot share daga jing ot share kabatamai kabakin chamen sim. Femyo I bagani ke jing ka arsin ka daga jing ot share kabakin chamen sim. Bapinda yo I bagadon ke jing kapat ifi ke hima ka jong play. Day na kita down dala ka nga ni tu ifi. Nga sat kren nga giktian barabor. Nga sat ong don gibriu gibaong. Kok pa jingi bahabeneng. Kok pa jingi bahabeneng. Kumno bikhat kpa yo blay la da fiklem da tip hidey kpa na em. Nga sat yitu gibriu gikhon jonga nga don tang saungot bat gikhon jonga gikhat papa. La da don da giwaypat gibakhat papa nga ni tu ifi gikhon jonga gindom. Na mga don tang saungot gikhon. But nga siya ong ingin day tang ki kontray ki balak kana gitu ko yeng ki badan hok ban khot may ban khot pa tang ngi khot yo blay kuk pa jongi babneng but ngi klem sngal tho namar ubala ban khot pa day tang ubala de kha but ubakha de ubamat ye jing kla ba mat ga shisha ubala pen khar sin daga ktinu blay ga ba imbat ga ba yaisa but nga kwang anong ifi ubala yo ita ga jing out share ba kan jamin sim utaw de kon jo blay but day na ga down dala kha ifi fi yo rung sugar long yeng ga jo blay pitip in yo rung sugar long yeng ga jo blay nga kren ga ni ga par fi yo ban shong abneng mde tang abneng ndai kum gi khon ga jo blay fi de gi nong yo pateng gi jo try ga ni ga perthai fi gi khon Israel gi rung shirikanan kin enjoy ye ga to ga jing dan ga badan barok bo play lo bu ang tayo po ga rikanan nagataga daw nga kren ni gani fitip ngan pen ifi na ga Bible ngap ha lada fin puli ngan pen ifi kindiat gini giktien habala khapat yengi kan mangi rung sugar long yeng ga joblay but baro obriu bala khapat nga kwang anong ifi teng nga ngol ngo ba kidon gibriu ba ngala khapat tama gi ba pen pair pat yengi da kiniam jingi utu de nak tu kaniam tu de tu balang nga kwang ani tu pi ba ong la khai ngi de gi khon joblay baro ngi de gi khon Bana bang idegi khun dan jingi perchu Jew Greek umrau balai lu jong ka Bible mtan kin time nan chinrang ong ka Bible ha ka siti ka jong Paul shigi Galatia
But day na kita daw nga yang nang nga kwang anong ifi nga ni por habala khapat igi kin mau tungin wang no igi jing perkhat barim jingi tungin perkhat ba barok ibala khapat gidi ki khon ga jong play but ngi yo rong shiga family shiga long yeng ga jong play but nang iyo rong siya long yeng ga jong play das ngap hai nga ngan ong ifi kadai ga ba crow ba pinyo igi jing karsin kadai ga ba crow ba pinyo mal igi jing ot share ga bagin jamin sim ki khon Israel ki yo tang ban rong siya ri kanan hang taya po kanan gi don ki jayan hang tay ki khon Israel ki yo rong hang ta nga khwang anong ifi ken mau ga ni ga dai tang ga sir nge unrai ga ba shisha ga dai ngi ba mentang iyo rong siya ga ni ga bagin jamin sim ha ga bangi yo ban enjoy la ni ban lekmen yaki eki bo bleu kularing ina gaktian ke jong play nagadaga daw nga kwang anong ifi gani gapor nda fila rung siya long yeng ga jong play fitip sngap hai gani gaktian nga kwa finde yo gani ga khot rung anda pani ngan bo sho gani gaktian gani ga point ndala ot sharing ida ga jing ot share ga bagan jamin sim lapen khapat inging ina mat ga jing em ga beshisha lapen thamai lot ga ji dong sedong nga kwa ni tu fi lapen rungi siya long yeng ga jong play kani ga gaktian mangan ong ifi ngila ya ga ban money yo play how min sim ko ngan pule fi na ga city si ga Philippi de fin pule ga ta gaktian fin lap na ga city si ga Philippi kaktian ga jong play ka angkum ne naglanang ga balai ga khot ga balai sngap ngan puli ka angkum ne namar ngiken ngilong kata ka jing at share sngap mo namar mangiken ngilong kata ka jing at share ki ba mani daw mensi mu play ki ba lek man how Chris Jisu ki bam shania hagado ngan puli biang si sen namar mangiken ngilong kata ka jing at share kay kita ka jing at share ka ba wabsal Paul tuang ni wang mangingi lang ka jing at share kam day show da ka tu ka tarimao ndray la at share ngi da ka ktino play ba daw mensi makon but la pen kay ngi siya ka hima ka jo play but day na kita ka daw sa angkom no ngi money daw mensi mo play but ngi lekmen how Chris Jisu but ngim shania show hagado finum la banong ngalet ji sengan money playing and wine duai Ublay mo sngaw, gajing duway, gajing ruway, jong fi. Namar ublay mo sngaw tang gikon. Naset keren ng ito ko lanang ka ba nyaw jong gospel ko jong Matthias lesi berbor nga set keren ng ito bat nga set kwa ban pensay gibriw haga gospel ko jong Matthias no banyaw dekat ko banyaw lepi puli pitim nem ka Bible ka keren shay wang pan wat bat tit utaw ba pandai ban ma utaw ba pandai ban ay utaw ba wat ban siyang tit ban puli pimyo i bonsian ngi shuang pan sipan wat juat tisti uklemple kadaw ka de ba piklem so to bo Jisu kren lot digani wang u ay kupaw ba na pi bala daw kono panda kupubu ado mau u ay kupaw ba na pi bala daw kono panda ka dok habu ado sen uang lada mau ngi ki babaman ngi ay gijing ay babagi kon kat no tamu kupaw ba bnen ka bamot kat no tamu te kupa lada pi da dek pa shisha yo blay habalapan kaya fi daga bor ga ktien go jong blay badaw mensi mo ko lada fi ade shisha yo blay ko pa ngakwa ngane thu fi ga ni go por pin yo lot iki baro ki ba fi don ka mag jingem taga ga jingkular ga jong blay taga down do Jisu an jini ga pertenga set kren bro bor bo ang igi sunranda fi dwai yo blay wali ang show a blay ang ko pa jingi ba beneng balay ongko kupa jingi mde gitu ko bangi siya duwai try bakala de ban kot jing duwai jingi ba bangi ni panwai no bangi yang lang bangi ongko kupa jingi bakala de Lord's prayer la ni gitu jing duwai try kan mau ka to ka de role ka de model ka de model prayer ka de jing duwai ga ba u Jisu hikailot ya ka jing duwai baro hang to bala da pipia e ka de jing hikai ga bjrong ban ga kwa ngani tu ifi tangaway haba ong habangi let show blay tungin ong yo blay ko kupa jingi ba bang fitip de tang ubala ka shake hima ko jong blay ubala yo man ig jing kar sien ubala ban khot yo blay ban ong ko kupa jing ba blang but she's in cut uyo snow namar uyo I ga dak ka basa apo ka donot ka bala share mega ta ka de ga dak ka jong ga sharp ka jong mun sim ko namar fila yo ig ktino blay kala khta efi fila pai sho blay fila pan map fila kla ka bomot fila nget bu Jisu yap baru mi pan lapen kai efi but pida snow to baga jing im jong fi ga de ga betamai but hang ta fi yo rung shaga long ying jong blay but pila ban mani u how men sim ko jong blay fi teng teng film la min mani nga sa yo I don gi bri bam la ban ruai ban mani u blay
namar ka wei ka daw pin mani kumno namar uniu blay ubakin jaman sim Jisu ang ito ka gospel Yohanes nang basaw ya ito ka nang Samaria uang kapor kapoy bagalong mentaken baki biya mani yo blay kino mani shu yo u ulum lani hang tayo Jerusalem hari ki ba mani yo nu blay kin mani u hakamen sim ban hagabashisha nakataga daw ngayang nang nga kuang anong ifi ublay uwat igi ba kum kitaban yo mani u ka Bible ka daong shay ba ublay ulong umensim uwat igi ba mani u hakamen sim hagabashisha nga kuang anong ifi kumnupin mani u hakamen sim hagabashisha lada piklemot share ka daw not jong fi lada piklem klaka mamat Lada piklam na change ke jing im jong fi baro kabarim. What chuang mangala wan gum tangala le gum tangala long gum tangala takadaw mentangala long gum ta bat kum tangil wali mut gum ta blay le kum ta. Blay udan kini kan Nongkren bawang Shong Shuwa ha Gilgal ngarung kwa mangan ong fi Shong Shuwa Gilgal ay blay un yalam fi men pen kerpang fi bapin don ngani sngi ka bang kren ke tin ke jong blay yang ni bakat bapidang yo sngo pinong try ma piang try kta yang try ay ke tin jame bang yo sngo men ke sngi kan pen lewet ya dot not chonga try ay hanga ke tin ke jame bang la ban sngo tho ya ka try ay ke dot not ke betmai ko merwai de nang pen kho ya dot not chonga ha ke jing shisha ha ke tin ke si ke bakla bang yo pen kho pim te bu debere bu rwai ke jing rwai ke tai ke kitab samu ong no uang ke tin uang pen uang kumni hakaktian English uang create in me a clean heart oh God kabamot penlong da kawai pagadonod kabat khot kabat tamay po jonga kabamot ay bamen weng no ka to donod kabarim ot share no try ye ni ka donod jonga da kabat tamay but pen ka arsin nga bangan yo mat ye ka jinglong kabakin chamen sim bangan snotho bangan money me try haga men sim ban ka bashisha katakan ke de jingkwa ka jong play kwa if fi vin wali nga kabang kran ni de ka balong serious nga ong if men na do obsdang ni ema ki singi ba ngim tip lano ka jingwan ka jong try kan long ngim tip lano ka jingrong no kan ja and kan mau la da pila kharsin la da pila dep shong Gilgal but pila pasig Gilgal la dep mat ga jinga chair but pila kya na ga jinga chair but ngani tu ipi pila don ga sharp ga jong play haga do not ga jong fi kam lele haga no ga si bo trau nuan unuman pet fi don ga no ga niam pile ayu haga nuan pet ye ga sharp ga don bala da fidei bala kharsin fenyo rong shiga jingro kemen ke jong try na kata daw na yang nang ning kwang anong ifi snap ha ngan puli fi na ga Bible sa kaway de ga point but ngini pun kut no le si ngam dan por shibun man kren le fi puli na ga Bible ga shiti shigi nong room gal nong ga bakhatsan snap ngan puli ga ga ktien ka ong ngini ya ga ga khat snap ngan puli gal nong ga bakhatsan ka khat ka bakndai ka ngan puli du khat ga pra ga ong tinga ong ba la pelong yo Chris unong kam ya ga jing otcher nakabenta ka jing shisha ye nakabenta ka jing shisha ublay knang ye gaban prince kemme kita gi jingkular bala ai hakita gi kpa but bagi gentle ru kin ye penan buram yo ublay namar ka jing isen ai jong ukum bala tho namar ka ngan ye ro ye me hapdeng gi gentle but ngan roi ya ka kerteng ge jame ngan da pule biang gi ni khat ka prawang tinga ong bala pelong yo Chris unong kam ya ka jing otcher nakabenta ka jing shisha ublay knang ya kaban pen scam ya kita ki jingkular bala ai ha kita ki kpa baki gentle ru kini yo penan burami ublay nga kwang anong ifi ha ka jing shisha nga mafi ki be yang hang ne ki be yo sngo ni ka jingkran ngi le lengim dai de ki ju ngi de ki gentle ki bam dai setiaban yo ni ka jingkr khu arikin mau jisu la shai ki jingot share ka kraw but mentau la ai ngi de ki tien ga jong obodo men sim ko but u jisu la sedang ki jingot share ban pen scam ngap ban pelong yangi ngap ha nakabenta ka jing shisha ka jong blay knang ya ka ban pen scam ye ka jing kular nga kwa vende yo ba kita knang ban pen scam ye ka jing kular ki bo blay la kular ha ki kpa jingi bagi gentle ru kini yo ye ka ban ro yo blay nga kwa ne tu ifi ka ba khat du ko point jonga ga dei nda habala ot share ki kon Israel ki de ban enjoy ki benefits ki jonga jaj ben Israel hang tai harikanan ndala ot share yang abe de fi ga bakin jamin sim
ngide ban yo ban lekmen ye ke jingker khu ge jong blai baro ke bola kular haga ktien ge jong fimtep aga chiti ge ba ningkong aba ar ki korin gel nong ge ba ningkong ge khat ba ar phawang namar ki jingkular ge jong blai kat ba ki don kilong ha ke liang jong blai ge ba hoot bet ka ba amen ya ga ban pendon buram yo blai de ge jing im jingi bala da ngab fingi de ge bala share ge bala tau to mai ngila de ge khon ge jong blai yangi la pen scam ong jisu ya ki de ge jingkular ya ki bo blai ula aya gi kpajingi ba mangi gi gentle ngini yo ya ban enjoy lang ya ki de jingkur khu gi jo blai na ka ta daw nga kwang anong fi la da fi pang ha gani gi sngi la da fi tip bala khar sen fi la pen kai fi shi gi hima ga jo blai ai fin yo ibo blai un ai gani gi jingkular jo gi jingpen kia ba fi de ben yo gi jingpen kia ma ta sngi fimtip mga ban mafi habangi mat ye jing ot share ga bagin jamin sem ngi yo ban rung shi ga purthai ga bagin jamin sem bangi yo ban priang wa yo min sem kho ye jing im ga jingi ba dai na ta ga daw nga kwang nong fi shibun ba gi brig bi khon ban yo min sem kho finum yo min sem kho da ga ba pi excited da ga ba pi lin yar da ga ba pi kertat da ga ba pi knyo nga kwang ne thoi pi yo min sem kho dai da ga ba pi singo thoi ga ni ga nongrem balai bo jisu la wan ni ga ban sha da ga ding fna ya ga ban pelongi ki jing ba bangin pelongi ki khon ge jong blai bangin yo mangi ge jingker khu ge jong Abraham au Chris Jisu bangin yo pdiang yo men se mo khoi de ge jing ong ge siti ki galtia kal nong ga balai ba dai na ge ta daw nga yang nang ni nga kwang nong fi la da fiklam pat ot share kene ge ge sngi ka bangala wan ra ifi ye ge ni ge tari mau ka ba kan jamin sim kene ge ge ktien ge jong blai ka ba ha ge ni ge por lese mdai ba pidana preng ki pat ba re pidana marwe ye ba pidana ga jaka ga biyo sngo ni gktien ba pitep ela ga jong ga jing em kum no filong ba pi sngo tho ga jing em jong fi kampat tikna la pila mat ne em ga jing la ga bomon pimpat sham me ga ta ga jing shisha apa ga do no ga mo ong ga siti shi ki nong rom ga nong ga pra ga khat ga ba khat riu ba u men siem u taw men siem ba ga men siem jingi ki de pla shai ring kat bangi long ki khon ga jong blai yo kampat don ga ta ga saki ha ga do no jong fi ga kwa men ta ga sngi ba pi nong try ngan pai shme ngan kala ga bomon shim me ga do no jong apel wet try ga do no jong ot sharing a try da ga bor ga jong men siem ba khoi but lada blai wat share finio i ga non ga jing plat ga non ga jing kur khu finio i blai un pen em fi un thoi ga keteng jong fi ha ga kitab jong ga jing em but un pen long fi va finio pdiang i ga jing kular ga jong play ha ga jing em ko jong fi nga kwa ngan ong fi ngan duai no ni ga khlem man re sho ngan duai nga kwa ngan ong biang si sien hadien bala at share ki kon Israel ka mana ga sange no balai ga mana ga sange no nama menta kin rung she kanan jong ga jing kur khu menta kin rung she ga ri ga betoy de ga dot ba ga ngap kani ga kran ye ga jing kur khu ga bangi yo ga jing em ru menta nda ha ba pi klaba mot pi ai ti la ga jong ga jing em fi dei hok ban yo e bo blai kular na ga ktien ga jong ha ki khon ga jong ta dei na ga ta ga daw menta ga skinga kwa nga nong fi fim tip nga yang nang ne nga kwa nga nong fi nga kran ni ktien ga jong blai ngam da perkhat e na ga no ga niam bidon ngam da perkhat e fi dei na ga no ga balang na ga no ga jing e na ga no ga snong na ga no ga jaka na ga no ga background ngam tip retang ka wai nga tip bo jisu lawan jing ni ga perthai ula dep sil pai ga dor na ta jong ba jong fi bat ka basa menta ka long ula ayangi ya ga ni ga ktien ga jong blai ga long ga tarima wa ga kti ga jingi bat ha ba ong ye fi plate ye ga jing em ga jong fi ai ga ktien ga jong blai kan yo jaka la da fi plate kum ki khon Israel ba gi lot lot gi jan bat bo Joshua what share la da fi plate lo ga don no jong fi ai lat ga ktien ga jong blai kan rung shi ga don no jong fi bat ba fi ai lat yo Jesus Christ ba fi pdiang yo fi no i on pen kapat ifi shi ke hima ga jong blai menta ga sngi ngan duai no hakani ga por kan ngot fi kloi but fi snot ho agani ga por kat bangadang kren dan preng jong fi kalam pat ju snot ho igani remta ga sni fi snot ho balada da ot share fi da ga jing ot share ga bakin jamin sem fi dan ga jing tikna fi nyo ik benen ba fi dan ga jing tikna ro ya ga fi na ban mani you try ba fi dan ga jing tikna ro fi nyo ban rung shi ga jing kular ga jong blai ngan duai ba ga to ga jing tem ga nom la ban hiar sho ga yeng jong fi ka to ga jing pang ga sa sa ga nom la ba ka tu jing e ka ba le sai fi ganom la habala at sherifi tangin ni tuai no bat nga ga ni ka por la da fi kwa ban pai show play fi kwa ban yo mat e ga ni ka jing ta ga jo try nga kwa la da ka no bala nga ra la ga kti ga ni ka por bale fi ra lang ga kti ga jo fingan tuai ga ni ka por bale fi mong try
melak ta nga try ke jing im jonga bro chika ta come back try bro chika ta ke jing im jonga ke kendriang bro chika ta nga ya ke jing serang ke jing meng bro chika tam dan betip try re tang ma me yo i mentan singa yo sngo ke tien ke jame kadang ke jing ta nga try ke ni ke de ke wat lam aliang serti but try me ta nga ngan kala ka bamut la file kum ta nga kwa ngini tuai bet fi agani ke por tang ini tuai no ku try ke ni ke por nga yang nang ni daga do not baro ablay nga IT ku try ke ni ke clip mat agi kiti ke jame ablay be it jonga ku pamela ai ke ni ke nuksa na do ke por ke jong Joshua ba me pen Shong Shuwa ki baro ba ke Gilgal ban ot cherya baro ku try ke bakha ke riklau try lum kum ta ki num yo rung shi ke ta ke rikanan ke ba mela kulara ki kpat men ke jongki try ablay mela hikai ngi minta ku pa bayangi minta ke jingot share ba ke jing ba mo share kam dan jing mentoi ru em henry tang ke jing thau go betmai ong ke tin ke jame banga tuai ko pa menta ke sngi me yo igini ke brio ki berak lagi kti ki betuai ki berdan nang ne ki ba mekta ki ba ke jing em jong ki kampat ti kenan rai try menta ke sngi ki kwa ko pa ban yo mat ye ke ta ke jing karsin ye ke ta ke try ke jing kla ka ba shisha ye ke ta ke try ke jing at share ka ba shisha da ke tien ke jame ba dong si ba ta ki ku pa ke por ai kat ba kidang jau mat kidang pai sheme ai ku pa kat ba kidang dua ye ke ni ke keleman try ai men sim jo me un shon sharp ye ke do no junkie but men pen kai ki shige hima ke jame ai ke ne yo snow ba ke dan ke jing mong shepo ka pa mekta do men sim ko ba ka da dan ke ta ke scar ke ba ken jamen sim ka pa me shon sharp do men sim ko ha ka ba nadu men ta ke sngi ku try kenda tikna ba ke men sim junkie but men sim ko jame kada dan ke saki ke ba em gen try bakila day ki kun ke jame bana do men ta ke sngi gen try men pentelun no ke jingle ran jong ke Egypt nadu men ta ke sngi ke try men nyat no ke tu ke jinglang bariman menom ken mau shu bana do men ta ke sngi gen try men penlong ki bakin rung shi ke jingkular ke jong blay but bakin yo ban le kemen apa ke jingker ku ki jame try da ke bagi money me how men si ma da ke shisha but ko pa nga yang nang ne play nga kerpat ko pa men ta ke sngi ha bagi dan ke bril ke berala ke ti bagi pa pai shame pen em ki gen try nga try ro play la dan peng jong ki yang ne ki bakadan ke jing te jing khom jong ke jing lien besneu ka addiction ke babon ko pa nga duai but da ke ni ke tari mau ko balang ke tien ke jame I can jak ke tu ke psychom saite jong ke jing lien besneu kan lat no ke tu ke jing di jing bam ke tu ke jing lien besneu try ke tu ke jing penrem ke tu ke depression ke tu ke jing te ke jing mot je perkhat hallelujah layo idan preng jong fi dan ha ke jing mot jing perkhat ke bete dan preng pi perkhat ba pin peniap eladi kawan ke mensim baman ke bekren fi ba pim mentoi ba pim dan jing kerman ba pim mot pan peniap eladi ha ke ke por ngakwa ba pin I know ke dot no jong fi show try I play not share ifi da ke jing not share ke bakin jamen sim but menta ke sngi fin yo I try and polite ifi trying a tuai I ko pa bakin day ke priu ke be yo I shy ye ke jing penem ke jame but menta ke sngi light na ke ta ke jing yap kin yo I ye ke jing thamai ye ke jing em ke jongki try na do menta ke sngi men pentelon no ye ke ta ke jing le right men weng no ye ke ta ke depression men ye ke ta ke jing ban kia baro jing ke jing mo perkhan try na do menta ke sngi men bo iki ke met ke kat ke kia but kin yo rong she ke ta ke jing kular ke jame ka balong ken try kita gen try ke jing kular ke bamela kular ya baro ko pa para play he ke sngi ke bamen wan ngin yo ban shong mat me shiki bo bam chiko try ngi ai lot cheme ke buram ke jingo bat ke jingi ro ha ke kerteng ke dong jisu ran nasu ni duai amen but amen to blayn kur khui fi ke ni ke por na duai ba menta ke sngi bagane ke ktien ke bang kran kandak ta shisha fi na mga kwa ba finyo rung shagada ke kanan ke bakin jaman sim to blayn kur khui fi subscribe igane ke channel la fin pat you subscribe ban nga kwa iga ba fin share ka pet yaka kanong ke jing min toy iga jing em ke jofi ku blay shibone aingo yo blay pat sa chisina ka ni ka por yaka por ka jong phi ka ba phi la pul la shas kori ka tien ka jong blay len ba ka ni ka jing syakari ka bangiwan apo kitli wieng ka jong phi bat ngada dwai bo blay unda kurkhu ye phi shisha ya ka por ka jong phi kanum long ka balan
Andrei kan dadon da jing kerku blei ka ba ublei unda kerku ya kalong ying kalong sem ju phi ki badan ha pedeng ke jing kan don ke jing pelaj ki badan ha kono ke pedeng ke jing dom tu ka jing sai kan wan ha ke ying ka sem ke ju phi wat sa chi sien pat nga khot ye phi wala phi don kono ka jing ya slok ka don kam kono ka jing duai ka jing slok ne ka tien ka jong blei philaban phone ha kini ke number kini ke da penia ko ka screen bat hakanu kono ko por pila ban phone sakini ke number ublei un kerku ye phi bat onda kerku si ja ye phi ya ke jing em ka jong phi ya ke yeng ki sem ka jong phi baro